Yaro itrai sa chisin pat hagan ni kapore ka bang yo ban pai ling ban ni ka tin ka ba im ka jong trai hagan ni kapor nga kwa bangin ya pai ayu ba ka tin ka jong blai ka don ban kren halor ka riam ka bet ha ka ba ya day bat ki ken thai lada pi pule na ka thi ka ban kong ka jong pol chau timothy na ka lenong ka ba ar ka khot ka ba khandai ka ong kum ni kum ju ru ba ki ken thai kin pen itnat yeladi ha ka jan kup badon akor lembat ka jing shida bat ka jing sngew adkar om da ka jing than snyo lani da ka ksiar lani da ki paila lani da ka jan kup ba kordor kata ka dei ka ba ka tin ka jong blai ka don ya ka ban kentu na banta jong pi wei pe wei ki ken thai ki ba yo sngo ya ka ni ka tin ka jong blai ka ong ki ken thai pin pen itnat iladi da kita ki jan kup ki ba don akor ong ka tin ki jong blai kam sham ong da ki jan kup ki ba klem akor lane ka riam ka bet ka ba klem akor hendai da kita ka jing riam ka jing bet ka jong pi ka ba don akor ka ba ai burom yo blai kam tam blai ki ba la pdiang ya utrai ka jing im ka jong pi ki ba la tip yo blai ka jing im ka jong pi pin kup yeladi da kita ki jan kup ki ba don akor ong ka tin ka jong blai bat ka tin ka jong blai ka don shushu ban ong hang tu lembat ka jing shida bat ka jing sngew adakar pin kup ru ya kata ka jing long shida men siam ka jing jem nuot bat ka jing long adakar hapo ka jing em ka jong pi kata ka dei ka ba ka tin ka jong blai ka kwa pi we ki ken thai ban long bat ban em mdei e da kita ki jan kup ki ba pen le ran ya ka long yeng long sem lani ka ba pen le ran ya kita ki ba pet ya pi hendai ka tin ka jong blai ka don ya ka ban kentu ba pi pen itnat yelidi da kita ki jan kup ki badan akor ha ka to ka lan ka babot ka ong shushu om da ki jing than snyo lani da ka ksiar lani da ki paila lani da ka jan kup ba kordor mde e da kata ka jing than snyo ong ka tin ka jong blai lamne da kita ki ksiar ki rupa ka ba pi dan pm ka jing em ka jong pi lani kita ki paila lani kita ki jing riam ki ba kordor ka ba pi dan ha ka jing em ka jong pi mde e ba pi pen itnat ilidi da kita ki baro babon hi bedai ba ka perthai ka yalam mingi ban pen kwa ingi ban pen i she ka perthai ba ngi dan hende utrai ong pi mde e da kita ki jan kup ki ba kordor ka jong pi ka kiten ka jong blai ka pen kan mau yangi ba ngin pen itnat ilidi da kita ki jan kup badon akor tang kita ki bala tap ya ka met ka phat ka jong pi kata ka dei ka jan kup ka badon akor mde tang namar ba nga ngam don snyu ub itnat ngam nang ban riam don akor mdei tang namar ba pipim don ka ksiar pim don uta upaila pim nang ban riam don akor mdei tang namar ba pipim don ya kita jing riam ki ba kordor pim nang ban riam don akor hendai ha ka jing em ka jong pi kum ka bangai pila don ya kita jing riam lagi dai ki ba tat dor makanaru hendai ki ba dan mata ka met ka phat ka jong pi ki ba pendon burom yo blai kata kala biang pi amen kata ka dei ka ba ka tin ka jong blai ka kwa pi kum ki ken thai ba pi pin riam la da pi pai ban pet hapo ka jalla ka jong ni ha ki ni kisngi na ya kran chigwe pat ki jalla chigwe pat ki state chigwe pat ki ri tang hapo ka jalla mi khalya ka jong ni la da pi pai ban pet la da pi lech sor pim inut wat tang ban pet ya ki thai samla pim inut wat tang ban pet ya ki tu ki briu ki bayat ang to ya ka kom riam ka jong ki namar ba ki kwa palat ban riam ya ka ka ba ka ni ka perthai ka yalam hagi ni gisi ki bamenta kaba nom pen sobha dalile ru am yu blai kum ki banget ni don kam ban tep ya gani ka khot na ka kiten ka jong blai ba pen itnat iledi da kita ki jan kup kan ki badan akor bon ki briu bon ki samla hagi ni gisi compare wala da ki la dei makana kita ki kristan kim sngo salia ya kan ka kiten ka jong blai tang namar baki ki kwa ya ki likes hapo instagram ki kwa ya ki likes hapo facebook hapo YouTube gini ki riam ne ki jing riam ki bagi briu ki yo ki ban light ki sngo sarong mo mangangap habriu bagi briu ki light hendai kim poi perkhat pat ba kita ka jing riam ki kalong ka krem makor sa papalat kalong ka krem makor sa papalat kam dashu ya ka ran ka rem ki jong ki gini ki pamenta la iken jing ban pet oi pi la iken jing ban pet ijli ha ka wai pat ka kutien utrai oi pi unam sngo tanat lada ngiriam kum gitu gejing riam bun sin ha gini sing yele ban kro ya kan bertai ha ga wai pat ka tin ong yele ban kro yo soitan mdai ngi kro yo blai leng bagi social media tip ya kan ga wai ko ki ken thai ha ba ki briu ki pet ya pi na kli akajat bun sin kam dei e ba pi bha briu
bun sien kam dei ba phi riam ka jing riam ka bastai henry ba ka met ka phat ka jong phi kala mi lut chabar kamet ka phat ka jong phi kala mi lut chabar dei gan mar ka ta ba ki brio ki pet yu phi tip ye gan ne yo sweet met ubom ju dan chu ya ka snap em ki dikhiu ki lech ban bam ki lech ban boy yo ta sweet met henry phi tim na em ba yo tu sweet met pat ubadang don hapo jong ka snap le ne ka sop ka jong ju dan ba boy ka daw ko long bala ko bar bhai dei na mar ka ta ha ka jing em bat ka jing long jong phi kham tam lei kum ki ba ngai yo ye ga ne ka jing mot na ka tin ga jong blai ba ga tin ga jong blai ko ong pen itanat ile de ha ki jan kop ki badan akor ba ki briu ki nam pet phi la da pi kop da ki jan kop ki badan akor tep ye ga ne ga we ki briu ju da kham don ki briu ki ba pet ye ki briu ki ba long ba riam formal la ni ki ba riam simple ki da ya ka met ka phat ga ki tep ya ka ran ga rem ga jong ki ju da kham don ba pet kita henry ki briu ki ba ya le ban be ki rong jong ka perthai ya le ban pen i ya la ka jong ka met ka perthai oi pe ki briu ki pen na kle ka jan ka ba kham snow phlai ni si ka long ba ki samla wat ya kita ki ba la nge how jesus christ ki snow ba ka long ka fashion na mata ka jong ki snow ba ka long ka show na mata ka jong ki le ban be bat ka perthai ngo oi pi ka ni kan ya lam ya ka jing em ka jong pi sha ka ban jat ka ni kan ya lam ya pi sha ka ban yap ka jing em ka jong pi ka ba kut hi ka jing em ngo oi pi la da ya le ban be ki rong jong ka perthai ka jing em ka jong pi kan poi ha ki ti jong soitan ba pi tem em teng teng da ka jing riam ka jong pi ba bun ki men sim ki ba kodor ki sha riam hau soitan wat ai kan na mar kata ba ka jing riam ka jong pi kan sha riam hau soitan dai na mar kata wat ai kan ba ka jing riam ka jong pi la ne ka jing kop ka jing pong ka jong pi u soitan u yo ban pen le pop ya no re no dai na mar kata ba bun ha gini ki si on pi tang na mar ka jing riam klem ko bun ki kin thai gini ki si ki poi sha ki ek ai ki jing ja ki besniu ka daw long ba bun sen ha ka jing em ka jong ngim kli la di balai ka ja kum ni yo la se dei na la di dei mangahi ba penlong ya ka ne ka kam kan ja kum ni namar kata para syakri utrai kwa yang ai pi ka ten ka jong blai ka don ban kentu na mata jong pi we ki ba ngai bat ki ba dei ru ki ken thai bat pen itanat ila di da ki jan kop ki ba don akor pen kop ru ki jing sida hapo jong ka jing em ka jong pi pin don ru ki jing singaw adakar mdai ba pi pen itanat ila di da ka kser da ka rupa da ki paila da ki jing riam ki ba rem dor da ki jing tain snyu ki ba lai projat ka jing em ka jong pi henry tang da kita jing riam ka jong pi ibat tap bat pendan buram yo blai kata kala piang ni bi yang es kam pi osngo ye gani ka ten ka jong blai ta ai ru bau train pli i skor ki kan jam sim ka jong pi bat kum jo ri kmat ki kan jam sim pi pin yo i kan ye gani ka jing long ka bau trai kwa e pi ban long kum ki banget ki ba shisha to blai udang ker khu pi ka kran ye gani da ka jing et ka kran da gani da ka jing so kya po jong man sim ka jong a ngai skam pi nam don na ka no ka jing sngo na mar kata ka dai ka ba ka ten ka jong blai ka don ye ka ban pen sngo na ban ta ka boram ka jong blai amen bat amen